Namar ka jingbym biang ka rukom pynïaid bad die tiket ha ka 22 tarik u Nailar 2024 ha kylleng ka nongbah Shillong, na ka bynta ka jingïakhun semi final jong ka lympung Durand Cup kaban long ha ka 26 tarik u Nailar 2024, ki bor pynïaid district ka East Khasi Hills ki la pynbna ba ha ka 25 tarik ruh kaba dei ka sngi U Blei yn die ïa ki tiket football. Jan baroh shi sngi haduh ka por 4 baje janmiet ruh ka jingïeng lain ap tiket ka dang bteng ha kylleng ki jaka ha nongbah Shillong. Ki paidbah ki la kynnoh ba ka jingbym biang ka rukom pyllait bad die tiket ka dei namar bym shym la poi tiket sha ki district headquarter bapher bapher kaba la lam sha ka jingïaknieh tiket ha Shillong. U Magister uba dei peit ha ka jaka die tiket ha Golf Club u la pyntip ba lashai ka sngi ruh yn die ki tiket bad kyntu ïa ki paidbah ban long kiba jai jai. Nga kwah ban pyntip ïa phi ba ha kane ka por mynta ba ki la pynbiang sa 500 tylli ki tiket kiban wan ha kane mynta. Hynrei ba ngi la duna tiket ngim nym lah ban die palat ïa ar tylli ki tiket ïa iwei i briew. Hynrei nga la ïoh ka jingtip ba naduh shibit 8 baje janmiet kin sa pynsdang biang ïa ka online sale jong ka tiket. Nga ngeit ka la don bun ki complaints hapdeng jong phi ki paidbah kiba ong ba mynshuwa mar syn poi online hapoh 2 minit ka la duh ka server. Hynrei nga kwah ban pynshai ïa phi ba kata kam dei na ka daw jong kaei kaei, ka dei tang na ka daw ba ha online ruh ka don ka heavy demand. Te nga kyrpad ïa ki paidbah mynta ba ngin ïa die kita ki tiket 500 tylli haba ngin die mar ar tylli, tang ar tylli ki tiket per person. Hynrei nga ïoh ruh kata ka instruction, ka jingbthah ba na ka liang ka department ha ka sngi ban ïalehkai ka lajong bad ka North East United ki la pynbiang na ka bynta ki paidbah, na ka bynta ki nongpeit football san tylli ki location ba kin screen ïa kane ka football match live ha ka big screen. Ka kawei ka long ha Madan Heh Mawlai, kawei ha Malki Football Ground, kawei ha Khyndailad, kawei ha Rynjah, bad kawei ha Madan Polo Golf Links. Bad ruh nga kwah ban pyntip ïa phi baroh mynta ba kane ka sale tiket kam nym kut tang mynta sngi, hynrei ka nang ïaid lashai ruh. Ki updates jong kane phin sa ïoh katkum ki instructions ba ngi ïoh ma ngi na ka department kaba peit ïa kane. Te nga shu kwah repeat biang ïa lade, shu kwah pynong biang ba mynta ka sale tiket ki don tang 500 tylli ki tiket, haba ngin die tang mar ar tiket ïa iwei i briew. Kaba ar ka long ba ka online ticket sale kan resume biang shibit 8 baje janmiet. Kaba lai ka long ba ka screening jong kine ki live matches kin long ha san tylli ki jaka. San tylli ki jaka ka live screening. Bad kaba saw bad kaba khatduh ka announcement ka long ba kane ka sale ticket kan sa resume biang, kan sa continue ha kine ki sngi kiba wan. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.